Jingkren ke National People's Party balada kata ek Reservation Policy kan sadon ke jing akan ad jat bendriah pedanggi khasi pat ki garu kala penong ke Voice of the People's Party ban pen phai nya da ke baong baka dei tang ke Jingkren lymwir jong uwei na pedang ki noi lam balarang ba bha ha ke NPP unong ai ktien ke VPP u Dr. Bats Kemmer bo uloong baka Jingkren ki noi lam ke NPP ka long kom ke jing thu lupa lam ler uloong baka VPP ka kloi banyatai nia lada don mano uboong baka jing dawa ka party halor ka bha tungkam baka long ka babakla bat ka bom don nong rim lada mentang ye pat ye prahami impoi SA God forbid it should not be like Manipur. I'm afraid kani ke state kami yo ke long union territory kata kada goma namar nam ye kan mlasu kani somlem wat kami nanti ban yo state show lada pat nami mod union territory they should come out clean. This is a hidden political agenda. Komdon ke eru ko ang komone ngar ko jo. It is their hidden political agenda. But ong ejat ben real. Ong baik bang ikwa kani issue benile election district council. Kada kata. Kani ka Jingkren jong ki nong yalam jong ka seng NPP ki ba laken tho ya ka VPP habia dei bat kani ka roster reservation policy te nagalyang jong ka party ni pen pau ya ke jing sngo kendit pa kat u senior politician jong ka jala ka jongi u ai Jingkren ka ba ngim la ban pe phang bat ngim la ban su tho ha ka ba u ong ba ka jing yele ban wanra ya ka jing pen thama ya ka reservation policy dan even review ya ka reservation policy kan wanra ya ka jing ya umsnam hapedeng ki jai ben reo ka jala ka jungi kan ni kalong tang ka Jingkren an lymwir ka ba nakaliang jing ka party ni kwa ban penrem kumba anong EP ka Jingkren jong u kalong kumba unyo ben ya ki breu ba ki breu ki long ki bom don kata ka jing ka bor snu thu ya ka badai ber ka ka balai ka ba ki breu kin long ki long ki ba ki waleng Henry ke ji sha ka long ba kum ka party ke jongi nge ba ki breu jong ka jala ke jongi la ka dei na ka liang jong ki khasi le ne ki karuru ki badai ki parolok ki jongi kim dei ki breu ki ba ki bom don da ka bor su thu ki breu ki bom don ya da ka bor ban perkat ki de ki breu ki ba champang ki ba la ban perkat ya ka no ka badai bat ya ka no ka balai hawangi kren chpang ka de ka jing da wa ka jongi ki ba ya dei bat ka reservation policy ni kren chai ba ka de ka jing le ka jongi kam dei bat no ru ni boram ki wi chai ben reu ni kwa hiru ba ya ka hok ka pa ki ben yo ki ben yo hi par ya ka ka ba ni kum ka ja ben reu khasi ni ben yo ki hi ben yo te ni i ba ka ri ka job reservation policy jo snam ka khare Spanya puar ka kren shai ba ya ka job reservation policy la pension dong rim kat kum ka jingdon pa jong ki nong shong shnong Henry ka ba skusi ka long ba wat la ka policy ka kren shai ka ta Henry ha ba ai ba le ya ka jing ba kam ka khami ken ka ta ka jing ba kat kum ka jingdon jong ki nong shong shnong te phenlap ba hang tu la i kumba ka don ka jing ken shu antat ya ki breu ka no ki khasi bat ka no ki karo bat ka no ki wei pat ki jai pen reu bat ni i ba hang tu de ka jing ken antat ka jong ki mudur ba ki khasi ki don ka jo ka jing ron kat bat ki garo te ni kwa ban nagalian jo ka party ban review ya ka policy ban ya scientifically kat kum ki facts and figures kat kum ki Jingkren ki bangila ban yo hi na ka census of India te kata ka ki bangi dawa kam dei bangi dawa tam kam dei bangi yong bigwan ra i dawa ki bom la long ka jing dawa jungi ka long be ya ka ka ba long logical ka ba shongnya ka ba don kam na ka benta
kajing pinbet renti ya ka reservation policy haga jala ka jogi pi ban keren gumta kadita ka jingkren kena khulung namar kilamalin ban pinbet pentame ya ki paiba tikina kebut ba ngiru ngilong gumta tamaki dei bentep bangi sengknang ini ka VPP namar ngi snutho bangi dei ban shim ya ka sinjam pat ya ka kom terkam ka paper na ki wei part ki party khamtam na ka NPP but hendai ki wei party ru ki ya hi ke jo ka rukom kata ka rukom ban spin bi ya ki pat ba sisin sansnam ka voice of the people party kelabo ya ka ne ka jingdawa labo ikan kamat ban pejbiang ya ka reservation policy ha ka manifesto jong ka MLA election arjara pulai tilada kiong ba ikwa ban job MDC te kata ngathrai kila bakla shibone but hangi kum ka political party ngi ken ban ni shimkhia ba ki issue lene ki mat ki bakta ya ka jaibin regu jongi ngi dai ban shim but lada ki shim jinge ya ta ka jing shim gu jongi ya ki ni ki issue ki bakta ya ki breu ki nong shong snong jong ga jala kata ka shong haki lada ki sngau dan jing thut ka shong haki but hendrai nga sngau banong tangan ga wei lada ki la sngau thu shai ba minta ka don ka nong rim ka shong hok ban wan ra ya ka jing pen kalai reservation policy Henry Kim tre ka mod ba ki kim tre ban ai kita ka solution ya ka ikimat ki jura ki bakta ya ka jala ka jungi te ngi nagaliang juga party ngila sai kren ka por ba ngi gede ka opposition party dei bangilong opposition tang po assembly ngi sayong bangilong ki opposition party whatsoever chung ka assembly ru ngin trei bot pai ba dei bangile chu pai ba tang po election henry ngin let chu pai ba ngin ra ya ki issue chung pai ba lenter baro sansna naga liang jong ka party ki jongi ila ban kren ba ke jingkren jong uniu u MP bodon burom kapag jala kalapha sa Delhi kadai tangga jing penting ko tempan ke jongu na ka benta ka jing mentoi simet bar ka jing mentoi jong ka party kam dan ka jing hisha halor ka ni ka benta kawi galong gumne ki snutho paya kan ni ka reservation policy ka shongnya bar ka shong hok ban review lene ban pej biang ya ka Henry kembang ongi pi kim kwa ban le ikata but kipin mi pen ban dagi kintin kipin mi pen ban dagi jing keren penting ya ki pai ba kini ki brew ki im haga politics da ka ba pen bi kembang pi ya ki brew da ka ba penting ya ki brew but ki keren lamur lam tham ka party ki jongi kamre ka party chong ki wei pat namar ki wei ki party tang ki MLA but ki minister ki ba don kam but ki bala ban terikam but ki wei ki bomde ki MLA hakum ki tu ki party kim dan hiru kajaka but kim yo hiru ka jing ken ka ba koridor henry ka VPP ko mo UP ka dei ka party ka bantang man suele election ka dei ka party ka ba shim yaki issue yaki mat jong kajaben reu haga voice of the people party don give election don give election henry ngetre lang naga benta kajaben reu ti mianoban pha yanoban pha ka shong jing start jong ka party but haga sithi baki pha sha ka party ke jongi ki khem ong ba hap ban le tang di ke MLA but kataru kam don jing bot hi lada ki pha kom taru namar ban pha hi ka shong bai agi start jong party kini ga NPP led MDA government karu kom terikam ka jong ka hi ka long ba kam burom kam ken ya
ki jinge jong ki pai ba ka shimbit dang ya ki issue le ne ka shimbit ya ki kendor bentrikam tanah ke bentaban yo jing mentoi shimet